Kumulay si bun ay pi bar ki pai ba ki ba snap bat sngaw ka ni ka kubor ha ka ni ka janmit namar kani ka kubor ka bangan keren menta kalong kubor ka ba kampala ha ka we kaliang kalong kum ka jingalap ha ka we kaliang kalong kum ka jing pen sngaw ya ka ka ba ka jia keleng ha ka ni ka perthei di khasi jungi nganang sudah dia pun dang mentan sipang jan siken tangan nek bat kinong sora ilong kemi ban nak ilong kemi ki badan chalang nanta ki badai no na ta nak kerchai hajan jong ka khap asam nga itulut namar mangal treteng ni kampai ba kum ka bathok kubor menswa nga itulut jen poro saudong ka perthei ngi itu ya namar kata kari khasi bad jantia ngasngau kum isnong lajong namar mana poin no noru dadu kali ngari athu ka story jong ka jingim jong ka kloi ban priang po ying po sem ban aija ai bam namar tangam sngau bangam kurdo henrei nakwa ban yathu yapi hakan ka khubor ka mamenta hakan ka sngi janmit jong ka sngi namar haka jingim jong yu breu ubang yayat hakan ka perthai sipor ngilong ku pilgrim lani ki nong le jinglai aku jing sisali le katung gajing bu ble ngilong dang grup po tili kitang ngilalik no ngilong kum sentiu bo po men step men janmit telor no te kata ka de gajing im jong ik briu hagan ka pase na kata ka daw nga ong ya phi ba ya ka ka ba ngil ai ka khubor si kipat ba ngin kedan ni ka hok ndai ba ngin sukun tho im pek ya no ban penmong ya ki briu ye kinam sion ko khu ke betim yang mel ong ka jing tho na ni dei ban long kum kita ibreu te ngaru akan ke por nga ai ka khubor ye phi ka khubor susi ha ka we ka liang ka bang ada susi thang tang bang long bangan penwan dur kata ngam la syu haden menta ka janmit ha ka bang ya phun mat te ki paralok kan the bat rang na sora ngong kumno ka jingkli jong akalong kumno sato mano bakhain khain ke NPP ne khain pura kata ka de ka jingkli jong henre ki ong ha ka baladap election ka job ka bom tip kau MLA bom de manor ngam tip bat kawan baar pura wan balai ke NPP henre ha ka ni ka bamenta ki ong kan kelau wak ong ta balai kan kala kam ta mo lo job pra em habawan baar ya kata ke bom tiang shish ban thep kum yu tu pra kad hadu ban ai jat si ki khon hau chenrang kala bha bangin dino ikini ki khon baro ban le yu su ikini khon bangin ri bha ba dino ong MP kong ban kren kom ta ba ban kren kom ta ka snyo mom ya hap pi kau pop pi teng ban ong terwadi si ki kon kyong te kum dai su ti ki jongi kila dai ki jong no ha ka perthe ban la yu ki bukum kita na kata ka daw kamot ngila isi kot yung no pra hakan ka slong hakan ka thain sora dalele ngin nom thap su watang sibut yung no pra ani nga ong kila keren smai palat ngong kata te kamlong ma dang don sikiwe ki thep le se ki ong em dan don ba thep ru ki tangin tim lang ngin ong lang ba kamlong ngembit su yu ni kila ai ka ba tang ka ba ngaru ban ya selok betin long jai ru ngam ma su mar kila bitar tange kata ka ai jaj hau kwa bat ha kata ka jing ai jaj hau kwa ru ki ong bau alam barden te ni nong sora sekide ki bri ko 40 makanaru ki sempang hadu kan no ngam tip dia keren ka tin ka ba khor ba te ngalele ban penjem ndiap than soj re ngam la phi te ngong we urang ba uba ni keren sani ni ong ta haka kaliang jong phi ba phi ngau kum no sepang kan ka jing komen tin sang jong ni ki khot jong ora persya kum yang youtuber ma ngalam ya cha ya ke NPP namar balai ngasi ya cha namar udon doktor DRL nong di teman basan jong kabalang presbyterian na paryong kaging kabadan burom bro balanang start jong ka west
tingin num Kristen ngin ya patch no midon kam yo brio bukumuta dengar ngalong kemensim ngalong kejing im namar bangem don brio te na west south post nam menchwa menta pedeng yo yo ne te balik ngangan syun no yo ne ngin isi no ngalan no met bat mensim bat kini ki parachnong jonga ke mangasong hakane marjan midon jen ars patam tenom jingro ngatharai dalaj sekumba cing aring lentala baro ngian no hau doktor di RL nonglaj namar udah ngong wes jongi nang te na paryong ya jan te ban nen ston to ba phi sneu kumno chapang kane ke jing kren si jong ni ki pra phi nga te nga sneu jeo nga sneu thang ong kata nreu lo jubab bot lo pensaya nga wong pej ba phi wat ju sneu si ke jing kren si jong kini ki pra namar kini ki pra kidon lai tili ki thong ka thong ka banang kong jong ki kilong ba kini lada klaim currency ki syarem ke election ki hap currency namar kita kilong kum kinong di kiat bat kum kinong di drop ki syukran lamwir lam tham hangi ki Kristan te ngamtep saki seng khasi ki sngaw kumno te ki niam terero ki sngaw kumno nang te na thanjuai nang te na marbi nang ne na maungap ki sngaw kumno ki seng khasi hanre da hangi ki Kristan ki bangila but ye bisu te ani ban ong ban ya penan kami ni kitin si kitin sang te kenyo ngi kum ya kane ki paj ba Kristan baro khoj ki badang dei hi kinong but Yesus Kristus nai but su ya ka bakum kane ki parti ka bal tim lesala banong no namar kata kenyo namar ke jinglong Kristan jong ki ban but ki ne ka tat dor kenyo te nam kata ka dau ngaong ba kat hadu ba ki pendon kam de ki kitin ki ba keren kut bad habakum kini ki jajing keren ka bamut mdon lat su ban lek mnos tang ban tim si de bad dam ma su ka tim si ala kam siso su ra ban phasiap ya jong kata ka de jinglong jong ka ne ka tin keren si te ulei sobhai ka bakum kini to nang tapat ka ba phla kalong menta ka jan mit yang hang ne hanung ston kitip baro yang mga Krisyan ya ke NPP ya doktor DRL nonglaj kiwan ini ki hespa kidai ki high level jong pra kiwan yang ki ong high me thong march polak ne me de to high level jong NPP ro high thong sendan sekulur ngilu dai high level te metang bangi de jong pra nong ya kani balada pidang wer ya thong ta kamut ba tolek sia kinong ya khalai tolek sia kita ki brio ba kwaya thong nga tingam trem ya thong ong tamilarem Muhammad rem yang ban ya thong bat phi gine de namar phi gine te hok upra te de high level paka nenong ston te kiong ban job utau nonglaj ngin kawan de ki krur nenong ston ong to kawang ta nenong ston re ta remrai de thab biarat yo pora siu yang do bro thab biarat yang misatip memengin hier baro ngin hier lot baro chiwas to himan ya he tangka henre ki pajba pede ki snap ya kasur jeng kinang yalam haba ki don ke jing tip brio ke jing tip ble yakino ki brio ki batip brio tip ble syata ki bot henre ban ong kin ngop hakito ki brio ki balong kinong di kiat ar pusau kenta kinong di drop ki ar pusau kenta ki ba kren ki kitin ki ba sino jabo kat hadu ba ka imlang salang ro kam masuk ban pediang ngam tharai ki pajba kim tre ban bot ki bakum kini ki brio te namar kata kila ngala penkut kata ka jingwer ban ya thong tengok ke la sia khat nomar la ka jong re ngangong ya ki pajba menta pede na keren ya kan ka kentin ko ki pajba jong kari khasi jajtia phi ki balong Kristan wat bot ya kini ki brio ki baton ka jing krensi kensang ki bakren ki kiten ki balong persya ya ka hukum ka jong ble wat bot yang bakum kini ki brio nah sen ba arden te be ngong kit niam hi ka to ka balang ka baudon pada ngam bakal be na ka balang uble eklesia nga tinga de na ka shot of god me kalaya bat asam nanta sekine ki balang sau doktor nonglaj te be teman masan ka balang presbyterian te kum ki rungit kum ki Kristan tongen ya ino swa sipor kum ka jing sneng yo no pra ba untat non ngau hadin ba election biang ban penmi yakini tin krensi kensang
to kublai cibun tangkat ni tengin si yok biang osai ke kubor ke bangayok pin si yok sngeu ke babha ro ke bakham ha ro ke de ke balasai kublai cibun